Kani kiri ko All India Radio Shillong ka khubor ban politika san lijana kimat bakong san jong ka khubor. Menta Khasi kut kapor weng kerteng jong ki kertong na kalempung ya khon ya ka Lok Sabha election ha Meghalaya. Selat ke eryong ha West Khasi Hills district jong ka Meghalaya julor bat syarat South Hotli ki Longyeng. Bat rung ke India ha ka kerdan kung ka space superpower ha ka perthai hanen ka singi da ka jingjob ha ka mission Shakti ha ka bala persang pentri kam ya unamding ubala ban penduk penjat ya satellite ubadang tri kam ha hau ki khubor ki babnya hadien baladat ban bisar benya ya ki kot thap kerteng jong ki kertong baro ki banya khun ya ka election Lok Sabha na Shillong Batura parliamentary constituency menta Khasi ke diketarik ba khaddu ki kertong ban weng kerteng no na ka jingya aireng hanin Khasi u kertong pen ab lepa jong kaseng Kongres na Shillong uba Kennedy Sikriam ula weng no yela die na kalempong aireng. Hakawi pat kaliang u returning officer jong ka Shillong un ya karai menta Khasi. Hakabe day bat kajing ujor persya ya uba Justice Karbasanti ubala thap kerteng kum u kertong ka CPI bat ya uba THS Boni ubala thap kerteng kum u kertong ka Khnam. Gikam kibedei bat kabenta ka baar jo ke election Lok Sabha kilaya chaprang hadien balakut ke por thap kerteng bat ka jing bisar bnia ye ki duler thap kerteng jong ki kertong kalalong nen Khasi khandai puni tli ki Lok Sabha constituency kin let ben jiet economic man ha ka khat pratri ubna iban wan ha ka benta ka baar jong ka Lok Sabha election na kabenta ka Shillong ba Katura parliamentary constituency ka banjit nong mikmat ha ka khatwe tere ubna iban wan ka tarik ka bakhadu banweng kerteng no na kalempong yakun kalong menta Khasi la ban pen kan mau ba ki kertong ki bala dep thap kerteng na kabenta ban yakun ya kani election na Meghalaya ki don prangut na Shillong bat laingut na tura ka election commission kala thung ya kinong pet perman ha ka bay day bi ki jingpulut pensep ha ka por election ya ki bala tep kum ki special expenditure observer na kabenta Henry Tali ki jilla ki bikenthop ya ka Andhra Pradesh, Arunachal Pradesh, Gujarat, Karnataka, Nagaland bat Telangana. Ha Meghalaya haswa ba ka jilla kan let ka election Lok Sabha ka banlong ha ka khatway tri ubnai 11 kat hadu menta Khasi ki kenhun ki bikenthop ya ki flying squad bat ki kenhun jure bakerpang ya ka jingrak tengka kat kumbala bu kendon da ka tenat penia election kila yok kurup arpusan lak tengka baro. Habayatu ikan ye Chief Electoral Officer jong ka jilla uba FR Kharkongor uloong ba hadien bala pentri kam ya ka Model Code of Conduct da Election Commission jong ka India kat hadu menta ka jingyo kurup tengka ka babun ka day na mo korwat ka balong ka headquarter jong ka Southwest Khasi Hills District ka Meghalaya ha ka bala yo kurup arpulak tengka usi u yathu ba na ambati ka balong ka headquarter jong ka Southwest Garo Hills District la yo kurup lailak tengka bat na kawi bat ka district la yo kurup arlak tengka ka bala long baro arpusan lak tengka bala yo kurup da ka tenat penia election usi u le yathu ru bala yo kurup ya bun ba ka kian na ka snong maurung kneng ka badan ha pedeng ka Khasi Hills bat Giant Hills uni he adu jong ketnat penia election ha Meghalaya uloong baki kunhun na ketnat penia election ki trebor ba menta hakleng ki jaka ba ki than ha ka jla ban khanra ba khanglat ye kini unu ki kambe an haswa ka Lok Sabha election ka jingwan hap kansan uslap rengkat ba ka erlang thari ka ba kharwat bat ka babe kerthap kala jahanin Khasi ha ka por architect no phai si ha ki South Likishnong ki bahab ha ka Mairang Community and Rural Development Block West Khasi Hills ki bikenthop ekasnong nong thliu thlong kersen thlong kharmuti bat lang kerteng bat ha ka ni jingja South Hotli ki Longyeng ki la klem yeng klem sem ha ba ki yeng ki jongki ki la syarat ha ka ni ke erlang thari kani ka jing kharwat jong ke eryong kala penjularu ya ki wire ding electric bat rat pen khalam ru ya bon tli ki ding ba uba aviswer ubalong video jong kamairang CNRD block ule thu ba wat la ki la dan ki bri ki ba mensaw ha ni ki jingja sum dan pat ki bandu ela ka jing im uba swer le thu ba ya ka kerteng ga batikna jong ki bri ki bal mensaw on salaban pentip hadien jong ka jinglet shim jing itu da ki gram sevak tang maria dap kani ki jingja
jing penjulor jong ke erlang thari u video la pha mar ki nong tre jong ke block office ban let shekini ki jaka ban lung jing khen ye ki jing julor bat ban jurem ye ki jing long jing man ki pat ba Gibri ki bela saki ke ni jingja kila ong ba kalong kesin ke beningkong ba kin yo I de la ki jong ki khman ya ke jing sha rong jong ki ten sop yeng ki ba kenting se jrong kum ka kot sada kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka Defense Research and Development Organization DRDO nin kasi kalala ban pendep da ka jing job ya ka jing persang pentrikam ya anti satellite ASAT mission Shakti na kadaulenong Dr. APJ Abdul Kalam kebadan ha Odisha. O ballistic missile bala sandur da ka DRDO ya ubala penher nin kasi ulala ban penjulor ya uwi pat satellite ubadan ha kalenti ke bakham jan bat ka perthei ni low earth orbit layethu ki khubor na ka DRDO ka balayethu ru ba umi misal ulong unam ding ubalai benta rengkat bat artli ki rocket booster haba ajing kren sekipat nong India nin kasngi menteri rang badu Narendra Modi ulapen bena bakari India kalapen I ya kajing klan jong new anti satellite missile ba ubakadon da ka ba ula siat penjot ya wepat satellite ubadang trekam hau tang hapo lai minute ka ba uong ba kalapen tikena ya kekedam kari ha kajing klan bor hau ka ba kat hadu menta tang lai teli kiri ke perthei kibalong ke USA, Russia, bat China, kibala le, bat kibala donru ya kani kabor. Haba ay hublay ya ka kunhun ki start science ka DRDO, umudi uloong, ba ka mission Shakti kalong ka jingjab ka bakraw. U President kari u Ramnath Kovind, bat u Vice President u M. Venkaya Naidu ru, kila ay hublay ya ki space scientist jong kari India na kabenta ka jingjab jong ka mission Shakti. Unaidu uloong badakan ke jingjab kari India kala long menta ka we ni kiri baklan bor haki kam hau ni ka space superpower haka perthei menteri ketenat space and atomic energy u Dr. Jitendra Singh uloong ba ka jingjab jong ka mission Shakti kalong ka klipmat ka ba iwe ni kinong India ki sngaw sarong ka balakenti we kari India sya ka space superpower haka perthei hapo ka jingelam jong menteri rang badu Narendra Modi haba ay hublay kani ke jingjab jong ke DRDO u President keseng Congress u Rahul Gandhi uloong ba kari sungsarong shikade ya kani ke kamba bha jong ke DRDO ki nongsong snong jong ka than gumagat ke badan ha Southwest Khasi District jong ke Meghalaya ki jumat jing la slamba ha ka banjam sa Shillong kawa jadukata kham tam ha ka porslam yakni jing jong ki shipho hadu khat artli ki snong jong ka than gumaghat la ithu bat la yele ban penbiang dakatnat sipai border security force kabala simkhia ban yarap ikipat nong song snong jong ka than bakin la banjam sa Shillong kawa jadukata dak ba penbiang da ki jing sakri leng baki lieng ha ka bala play ya ka jing sedang trikam jong kini ki lieng kit briu ha ka arpun riu terik menta ubnai USH Kuldeep Saini ubalong Inspector General Frontier Headquarter BSF Meghalaya ulapli ya ka jing sakri jong kilieng kibala ban kit ikibriu bat ikikali kiban yat na Shillong sa Shillong kawa jadukata ha ka jing elang kablay don rengkat ru kinokma bat kinong song snong jong kathan gumaghat bat kisnong kibamarjan kipat ba kilapen pa ko jing songo ya katanat sipai BSF kabalapen biang ya kabakum kani jing ajing sakri ha kasin kabaning kong bat kilapen paru ikajing ang not ba katanat BSF kanyai beteng ye ki kambabha hadian habut rukum ju na kabenta ka jing bet jing biang bat ki jing don kam jong ki than khaput u Chief Executive Member jong JHADC u ba thombor siwat lawan ra ka mang tengka ka baduna ye ka jing don kam ka balong khat khandai point khandai klur tengka ha ka sing sedang jong ka dorban mang tengka nen ka sngi u CM u bade khmi ru ye ka tanat ki kam pisa tengka jong ka council le thu ha ka dorbar ba ka don ka jing duna pisa ka bajana bun ki daw ki bakan thop ru e ki jing ki dor laban pen kan mau ba ka ni ka mang tengka ka bamenta kalong kabalong arpuway point riu praklur tengka kadang kejung duna pisa na kadaw bahapan siu dep ya ketulop ke basa jong ginong tre ke council bat kiwe de kijing lut jong ke district council ya kani gamang tengka on supply hakasi ke balai jong ke jing shong dorbar hadin kijing ya tai ki basani bha kat tu kani ke khubor lakut ke belawan shapina ko All India Radio Shillong